Uwei u shynrang uba don arngut ki samla bad u kham ïeit ïa ka samla kaba u ïalang nyngkong. Don uwei u briew uba kyrteng u Kevin. U Kevin u don arngut shipara. U Kevin u dei uba trei office bad u dei uba kohnguh sniang bha ïa la ka kmie bad u kpa. U Kevin u la sdang itynnad samla ïa kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Rose. U Kevin u la pyrshah samla ïa ka Rose. Ka Rose ruh khlem na kyrngah ka la treh ïa u Kevin namar ka ithuh bha ïa u bad ka imon ïa u namar u long u khynnah uba don burom don akor bad ka mon ïa u ban long u ba ïeit jong ka. U Kevin bad ka Rose ki la sdang ban ïajan, baroh arngut ki ïeit bha namar baroh arngut ki dei ki bym pat ju ïalang samla. U Kevin u shait kwah bha ban ïalam kai ïa ka Rose, hynrei ka Rose kam ju treh ban leit kai namar ka tieng ïa ki kmie ki kpa bad ïa u hynmen shynrang jong ka. U Kevin u pynbor bha ïa ka Rose ban leit thied ki jaiñ ki nep, hynrei ka Rose kam ju treh namar ka tieng ïoh ba kam ïa poi ïathoh bad u, te ka hap ban siew pat ïa u. Ha kawei ka sngi, u Kevin u dang ïeng kai bad u paralok jong u. La wan ïaid kawei ka kynthei kaba leh style bha bad ka pan jingïarap ïa u Kevin ban leit buh lem ïa ka ha ïing namar ba la jan miet kam nud shuh ban leit sha ïing. Te u Kevin khlem na kyrngah u leit buh ïa ka. Katba ki dang ïaid lynti, u Kevin bad ka kynthei ki la ïakren bad ka ïaid artat. U Kevin u la kylli ïa ka kynthei ba phi kyrteng kaei. Ka kynthei ka la jubab ba ka kyrteng jong nga ka dei ka Jasmine. Te kumta hi la poi noh ha ïing jong ka Jasmine. U Kevin u leit phai noh sha ïing. Katba dang ïaid ki sngi ki por, u Kevin u la kham leh kiar ïa ka Rose, u la kham pynlut por ban leit kai bad ka Jasmine. U Kevin u la sdang ban ïap mat sha ïa ka Jasmine. Ka Jasmine ruh ka la ïap mat ïa u Kevin. Baroh arngut ki la ïajan bha. Ka Rose ka la lyngngoh ïa ka jingleh kiar u Kevin. Hynrei suki suki ka Rose ka la tip ba u Kevin u don sa kawei pat ka samla. Ka Rose ka la kiar noh ïa u Kevin. U Kevin bad ka Jasmine katno ki ïa enjoy bad leh kmen. Hynrei suki suki ka jingïakynduh u Kevin bad ka Jasmine ka poi pynban ba u Kevin un ngop lut ïa ki jingsniew baroh. Wat ïa ka pisa ruh um don shuh, ka la shim lut ka Jasmine. U Kevin u la kynmaw ïa ka Rose, ba katno ka Rose ka long ka samla kaba bha, kaba sngewthuh bad kaba ïeit hok ïa nga. Ym ba ka ïeit ïa ka spah jong nga. Hynrei ka Jasmine pat ka la lute lut ïa ka jingdon jingem jong nga baroh. U Kevin u la kynit bynriew bad u leit pan map ïa ka Rose. Ka Rose ruh ka la map ïa u Kevin namar ka ïai ap ba u Kevin un sa wan phai bad ka namar ka Rose ka ïeit ïa u Kevin. Ka jingïadei u Kevin bad ka Rose ka la long biang kumba dang sdang ïakynduh. U Kevin u ïeit bha ïa ka Rose namar ka long ka khynnah kaba tipsngi bad kaba don burom don akor. Te ha kawei ka sngi u Kevin u la ong ïa ka Rose ban leit bam ice cream noh. Te ka Rose ka la kohnguh namar ba kam ju leit kai bad u Kevin. Ynda ki la poi ha ka jaka ba don ice cream, ki la hiar hapoh kali. Mar kumta hi la wan ka phone call ïa u Kevin. Katba u Kevin u dang ïakren phone, ka Rose ka dang cross ka surok bah ban leit thied ice cream. Ynda ka Rose ka la wan phai ban cross biang ïa kajuh ka lynti, ka la accident noh. Baroh ki briew ki la pyrta ba la accident. Ynda u Kevin u la phai shadien bad u Kevin u leit ban peit hajan, ka dei pynban da ka Rose. U Kevin u la sngewsih kthang namar u la duh biang sa shisien ïa kaba ïeit kaba u mut ban ïathoh bad sahlang bad ka. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel. Phi sngewtynnat kane ka jingïathuhkhana, sa comment.